unong up langbrat ubabaha. Ni penbena shipi ganika kubor. Pagin sa penlong ya ganika seminar, 1 day seminar. Ha ke kat nyau tarik jong mentau benai jun. Kabalong ha ganika sining kong. Idon satang katu gani sngi, lai sau sngi ngin sapoi sa ganika seminar. Abangin sa penlong hapo Nongstoin, ha ga Nongstoin Prayer and Counseling Center. Ka seminar kabanyai kerteng unong up langbrat ubabaha. U Jesu wong hage gospel kabakat ko muyones kalanong kabashupo gudikot bakatway ngau belong utau unong up langbrat babaha. But utau unong up langbrat ubabaha u IT no elaga jonga jingem na kabenta ki langbrat. U Jesu long unong up langbrat ubabaha. Inai geniga seminar nadu kapor shipau baje men step hadu kapor lai baje inan lightly ke session ka badingkong in sedang kapor shipau baje hadu kadwe shiteng ka topik kalong unong up langbrat ubayalang ninyo pat ke session ka baar hagapor kadwe saupo minute men step ka session ka baar ka topik kalong unong up langbrat ubayada. Madngin yo ya ka lunch break nang tagnya sedang biang ka session ka bakado kadai ka por arbaji bat ka topik kalong unong up langbrat ubapsa te agini ki lai teligi session ingat pekan long ka kyrkhu ka bakrao iaphi ka bakwa ka thrang ka sliang ban iohdiang ka kyrkhu lyngba ka ni ka seminar ngai scam bo mensim ba ko U Blei un kentu un kersoi un hikai un kren un penpau syapang ka bakodor haga jingem ka jong Jesus Christ ko munong up langbrat ubabaha igwa dik beni syam no bat pi haga ni sngi kat nyo terik pila benwan na jingai bana jan compare oi haga ni ka ying kalong ka ying jing dwai U Blei ukren syapang ka ying jing dwai u Jesus ruwang ka ying ipa jonga lakot ka ying jing dwai te pila ban wan pendap ikani ka ying jing dwai kat bangyam ei hagani ka khat nyau terik nadu chupau baji nang ta hakapor pila ban jet ikapor la piwan baroh lai tili session so ba pen tip la ming yiru kana bangin yo ban pen kre alis ka jingbam na banda jongpi te la da pila ban wan tang haga session ka ba ningkong pila ban wan tang ka session ka ba ar ni pila ban wan ka session ka ba khadu ka ba arbaji kan long ke kyrkhu iaphi wana jan wana jangai compare ngindon ru ke jing duai kerpang ne ke benda jongphi ada pidon ne ke jingpang ada pidon ne ke jing shitom la pidon ne ke jing kuslai a pidon kam ke kam ke jam pidon kam ke life partner pidon kam ke no ke kyrkhu ke U Blei ru wan ngin yo ben duai kerpang ne ke benda jongphi hagere ke sngi ngai kan long ke kyrkhu ke bakrau ngindon ke praise worship ngindon ke jing duai ngindon ke jing sam ke ktien ke U Blei kan ke jaga kan long Nongstoin Prayer and Counseling Center ke badan hajan rural bank Nongstoin pila ban wan pila ban shem mi ke long harut surok highway ke long ke besuk ba ban pila ban wan ban shem pila ban phone ru shingi ngila ban ya kendu lang na ka benta ke sngi ingai pekan long ke kyrkhu ke bakrau ya fi ni khot sngawa ya fi de ke jing 8 1 minyo ben shem bat fi let's say dan bedeng jong fi ke bangilio ben ya kendu na ka por ke jing duai let's say dan bedeng jong fi ru ki ba shio i tang ne YouTube la ne ki khubor lyngba ke ni ka video pim ju ya kendu engi wan ha ke sngi ngin yo ben ya plai por khnang ke sngi shuti ya ke ben ya duai ne ka ben da jong fi ke ben ai ke khubor na ka ben da ke kerteng ka ba ko ke jong utrai unong up langbrat ubabaha Jesu ngau belong uta unong up langbrat ubabaha unong up langbrat ubabaha utau nong up langbrat lo IT no elaga jongga jengem nakabenta ki langbrat kai de fikwa wan try Jesu lo IT elaga jongga jengem kai ka bangabat pinga thrang ko wailut Kane Bible ka ong ba benut ai ruem habangi pan no namar kat elaga jongga jengem ru shom la benut namar kata kanu ko bangabat pinga thrang wan utraun yang ngabade fi U Blei de kyrkhu U Blei de tengshan elaga jongga khamat ke jong uafi way baroh ke biosngau wat ya ga kubor ya ga bangi pen bana ab kan long ke kyrkhu iaphi kam tam ba piwan ni kendu lang ya ga ban share ga ban salok ga ban ya psai ga ktien ga jong thrai ya ga ban ya duai kan long ke kyrkhu wari parlok jong fi walam ni ke badon kam U Blei de kyrkhu
kyrkhu unda ainong iaphi do blame teng shine ke jaga khamat aphi unda kyrkhu iaphi ya ganu ganu ga ba phi thrang bisliang u blei no penroi blei no ai blei na yurap unda kyrkhu ba phi wan de ga do no baroh pan ai le di show try blei kyrkhu ni se sham ge ga sngi na ka benda ka burom ga chung u amen and amen and amen.